ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol ha kini ke number harum. Jingwan jongki missionary syagani kathan chatei lammingi kala long shisha ka ba ajing mentoi shika dei e yaki riolom jongani kathan hagi babon kiliang hado menta meneru ka jingno senyang jongki kadang yai beteng ka jingdon jong ka jingya selok ki solution of Don Bosco haga jela jongiru kalong ka jing trei kam bajarjar nrei ka bayarapat kamtam e yaki baduk barangli bad yaki kena baduna hagi department How Snem kat kendai spa prap kendai. Kakan hon ki solution of Don Bosco. Hadian kajing lap ya kajing don bon ki kena James Ieng apok Shnong maulai. Kila seng no ya ka caring for children with disabilities. Kabadon Shadian jongga Theological College. Hapok kajing pet jong Reverend Father C.M. Jos. Hakabaya day bat kani kajing aidawai James Ieng. Ki don ki doktor ki bala shuan bantrei klem jing seal. Nrei gila shuan ban yarap ban ajing sumar yagi kena kibadon kajing syutom. Yagani ka medical camp laju penlong man lau benai kata haka sengi ublei haka tayo benengkong jong benai. Kaburom barok kalit syagitu kibadon yakaman siem ban yarap. Bat klem da jer kerteng kila long kibala kloy. Ban ai kakti kaman bat kakti kadiang. Ban penlong yakani ka jaka ai dawai bagan long kumbakalong haduk mentah. Naduh kataga Paul hadu minta ngilayarap life ar Hajar tam ki kenamo nak benda jong kadawa itu but baru Koit ngimla banong la Koit baru kiba lawan bat kila sim dawai klem sange mo kila yo kajing Koit jingkya qua ba kun ni klai ni wan chane ni wan chane om bang ni long dan arjumut ngai jumut ni chane aba chane ma balai bi bang ni qua ba kun jam te ngi qua ba kun jam ni wan ba chane ni chane aba chane ta kadang wan ba chane Naduh ba khlong te ki long suki pha ban paru suki te ban Naduh ban ke telut ma ki suki ba hadu kalau banai ko banai hi untuk sedang ban par tenang ta Snem adap Snem pat la sedang ban dapat kumtu ma dayang tunggu cubat kumtu ilala ban yang te itu bak kejat kamla re siliang kamar ka kejat ka long bang kapang mo siliang te mla re te la mla re te bun ba khen lại xem dawai no te ông sẽ mo ki bun ba wan chane te yang os kret haru don mo ba
ลองใบยาได้แต่ Naduh Snem, Hadu Shipo Snem Kamba Henry Hadu Kadar Snem Rungi Yarapi. Namar teng ki doctor ki ong kamlele katsau katsan Snem Rungi la yarap hadian ba peit kiknamo. Ngamde doctor na kanaka daw ngamlaban ong inene ita kine ki doctor kyam. Ngidon kaneka medical camp sngiuble baning kong jong ubnai barobor hangne ha maulai bad nakubinda jong ki wepat ha mairang bad maukerwat ro ngilait mo bad kadnongut wan ngamla banong tengdeng wan hadu sans pangut hinrus pangut ro hinre ha mairang bad maukerwat dunamo shispa hinyu pongut ne shispa lai pongut kumneto hangne barabor ki don bon ki kena ki bawa. Mangasngi kilaban wan ban shim dawai hinre ki doctor ki wan tang nakubinda jongka medical camp mo kilab mangasngi nado khadwe baje hadu 8 baje ki don kikinte hangne ki ba ai dawai mo ki doctor kim shim pisa mo ki wan banai ka service jongki claim करने का जिंगेराप जों की डॉक्टर बट की नर्स बट की वॉलंटियर निमला बन ले मो कि डॉन बोन की डॉक्टर बट की नर्स बट की सिस्टर बट की किन्ना सिस्टर रो मो बट किने की वॉलंटियर की बा यारा बरोबर ना करने का डॉग निला बन ले या बरो मो तांग संगुत की किंते की बा त्रे बट नी हाका स्कूल रो नी डॉन का वेका स्कूल ना कुबिंदा जों की किन्ना बरित बडुक मो bad banai tuition nakubinda jongki tang nakubinda jongki ne ki don ki bangi ne siu kataru kamde ban siu bon pisa kum ka jingerap nakubinda jongki mo ngitiap ba ki don ki bahayang ki balawan ya sumarnya pawan sumar kena kepagadau nomor ki ong ba nomor ki klung ki ya kedor ki jata te ki ong lai sumar te tena kata tahu ki athu bakadon ke jika sumarne ki don ki doktor babiang te ngiwan ki athu ki para Shnong bana ongkong tila wa chim dawai te ki siu jem ki siu chai siu klan te ngaru ngasawan ki hangne ki ai ki dawai klan dawai ka shom dawai klan tu ki dawai ki injek bro kador kamur tila ai dawai la bandi arbanay tang batang lais pa tangka tinggal kerpan ba ki paralok ki parajor bro mo ki baya tip e de kindayawan hangne nang ban ay mensim yo padar ba padar un seng da kawe ka total bakam he ban yarap le mi kiduk kisuk kumangi mo
Kadangi shim ka dawai na ka dukan pidai ban siu bon pisamo ngi pan jingarap nong ki supplier ru ban pinduna but tengdeng ki pinduna na kana daw ngi shim bottle sanfo tinga no ato tangata but kumne kidon ki bashim hinru tele ki bottle ne shipho tele ki bottle ro ki shim na gobinda jong shibnai arbnai kumne kana kaloka kane kalong ka jingarap na kubina jong mo ya sponsor kamot kidon ki paralok jonga ba jong ki be part ki father ro kidon ki ba ing jonga ro ki ba yarap kumne barolang ngila ban yarap na government kila aingi kawe ka ambulance namar ba haba don kam ban late shaki ayu Shnong jingai mo ni don kam ka ambulance but i kong wansuk i MP mensuamo kila ayangi kawega ambulance maniarap na kubinda jong kane hindai na kubinda jong ka dawai kila ai katukat na ki sien kila ai dawai hindai hadian katam ki maisho ngamte bale moto kamlai le kata namarba kumba ki don ki briu ki ba yarap yangi kumne ngilaban shim ngilaban ai hadu minda na kubinda jong ka jingdona jong ka pisa ngim shim ladei ban khang baromo ublai ula kerku ki ban phasha hospital mdon kam amarba mdon kam an operate mdon kam ban le na tang ka dawai mo bat ka inject labyang kata mdon kam massage ne mdon kam operation no mdon kam kata naga mdon kam le cha hospital tang ki kena ki don ki bepat ki jingpang kom pang men siam mo kumne to okay don kam le cha ban pasha hospital inde ki bepat baro ngi ai dawai hang ne pat ki khoitru kato kat nengut ki kena ki ba la khoit baro ki wan menda kum volunteer ki yarap yangi na kubinda jong kana ka jing try mo kataru pat ki don ki be pat ki kenang ila yarap na kubinda banlong ki nurse ne ki teacher mo kineru tang ki wan ban yarap yangi baningkong ka message kalong ba what up hadu ba ki lahe pansdang banai dawai wan kloi dang rit ngilaban yarap ban khoit baro kloi mo kinre ladapi up hadu fras nem kindai snem hadian kata don ka mars nem lai snem saus nem dawai ru ban khoit mo pat hadian kat ve kadar snem kadlai kat saus nem ngim lashu ban yarap mo nakanaga daw wan kloi na kubinda jong ka daw ndei tang kata minda phi ai dawai ban khoit yakani kinre pila ban prevent tada phi ai ka jingbam katkung ka kaba ki doctor ki pinsnutu ya phi don kam ban ai dawai shibit no by so begin by giving the right food, the right vitamins, the right sunshine and all this, and then there is no need of coming here. Hadian ka jinglap baki dang don shibun kilong yeng hapo maulai ki badon hapadeng ka jingduk bat ka jingkerdo da ka mensim ban kan tiu ya ka pule puthi syaki kena house nem Hajar lai hapo ka jingyalam u Reverend Father Matthew George kila seng no saya ka school na ka benta ki kena baduk barangli klem da don kam jing siu ya ka balatip kum ka caring literacy program kani ka jaka ka don ha Sacred Heart Boys Lower Primary School Hamaulai put muri Shnong. Nalor bakim don kam satya ban siu by school, but namar ba kampat don yala ka jonga school building. Lapan long school hadin balawai ki kena school lower primary jonga Sacred Heart Maulai. Kabate CTV kalayo jing tip baki kena school anda kila dep ka jing puli nagani ka shlem ajing hikai. Mentah po ka jing pet Reverend Father CM Jos. Anda kila late school shawairu u yarap ban siu by school but kersyan ru yaki haga by class. But shibun bha ki ba yok kam haga jing im ga jongki. Haba kali ba na ay ki yok pisa ban kersyan yakini ki kena. U Reverend Father CM Jos ulayato. Ba ulayok ya ka jing no sinyang na ki para Father ki riu shimet. But kumjuru ki bahiyeng hasem jong Father CM Jos. Kidon bun ki kena baduk gibangi yarap hadu class 1 mo hangne hadien kadang ibu yakine ki kena hakibe part ki school
pat ngi yarap nde bangi ai baro ka pisa inre shitang ban yarap ki buat yalam ini sya kaji Henry belai yangi na kabasmi kumariano yarap ikrikan wainam kaji hartengpa pun isir Kini kisngi haka school nakabenda jongka kina barit kidon tang saufo tam ki kina barit mo ha class 1 no KG bat class hinre hadian kata haka high school bat ka college barolang kidon lai spa tam ki kina kiba late school college bat ngi yarap kumne nakabenda jongki kina rit mo class KG kena rate A B kumne mo but hadu class 1 ngi ai class hangne hadian kata ki1 nakbenda jongka tuition nadu sau baje hadu hinrui baje ki1 nakbenda jongka tuition bad kidon sau ngut san ngut ki teacher kiba yarap ki baru yakane kalong free mo clam ai pisa AA tang hadian kata abaki late school mo ngi lawang shitang in sa ai shitang pidai ban pet henrei lada don mano ibawan banong ngamla ban siu shitang ru ngi yarap mo debang iong pi hap ban legum ne to tang ban nakbenda jongka burom jongkiru lada ngi ai baro kumne kiru ki perkado ani ngi sim baro nai fadar mo kumne ne na ka college na kana do ngi ong katba pila pi ai mo kumne kiru ki sngo ba ani nga lale e nakbenda jongando don kam ya kana rumo to Ya kani ka school ka caring literacy program la sang di Father Matthew George ha Snem Hajar lai. Te hadian jong I Father Matthew George te kiwan sada kibe ki father te hadian ka jingyo transfer jong kibe ki father tu manta hadu banta ipe Father CM Juice. Kandi kadai dah mata kitu ki bamla ban kersan ni jing. Namar chua bangin pe chua bangin Father Matthew perbidan Father Matthew te hakatu ka port iphat le ya jing. Tinggi habjit iki jing kiba kerdu tinggi seshim iki kena ni kidon nadu kiba shubu mentala da kimla ban wan hakani ka school ru long kidon ki jing kiba mla ban kersan jing kiban kerpat mo ni fada ikloi ban yaram ila yarap bun ye kiru kiba hadu kelas 12 lada kiwan ya tu I fada ba ikino hikai ta kamu I fada ikloi yarap iki Yarap iki bun kiba kidon kiba ong ba kimla mo ban kersan ngile visit shway ki shaying tengi pe shisha ba ki syam jenjar kimla shisha ban siu taya kata shiteng te ifada ipe hi kitaru nga la pa school hang ni Naduh Snem Hajar khat a ka kun Naduh ngadan ki siu nyungun te kiba wan school reungut stang iwe ibadang red iban sau wan pat hadian ke mo mentai dang ren teng la pa school Naduh ka ba he Naduh Snem Hajar khat ar mentak la le kelas 10 te ter mentak kidan hang ni dan jing siu ru em ni pa hang ni su pa school ben ki ai hi maki Naduh ki kat kisla Naduh ka bai school ru ki latip maki bat hadu mentah kadau ke baning kong kadai ke cengdung nila perkhat ban pa school hakiwe ki school ru namar bau ukparu ubkamai marwai tingi su abam betang na ukpa tingi sudan lan mo ban pa school shawai si school ki biang ke jing sia na kata kadau ki wan kini kimes wan ini padar ki i bangi jar ngi ki khat ke yang tinggi pakai, nak kalian jongi te ngidap kecing sungu ikan ni pada
Ni sidua yu blai beun kur to iya i barangkat kini kinong hikai kiba hikai hang ni apa kering mo bakin nang sat kinang klan bakin nang kinang la kan menteri menyerap sisia yang ki baduk ki bajenjar hok kan Daka jingerap nga yo na ki paralog na ki no na ki ba ing kumne ngi nga kamut ndey tang mga ki be pat ki father ro ki bala tre hangne ki la le kumne mo okay ki don ki ba yarap but ngi ai milk and bread na ko binda jong kine ki kina ki ba wan na ko binda jong ga school but ka tuition mo man ga sngi bangi don ka class ngi ai kataro kataru kapisa daga jingerap nong kiwepat namar ba mga ngalong ngade principal jong kanaka college hinre ngimdon ki tulak piong mo okay ki ngi service mo na kanaka dang mi office na ko binda jong ka jingtre jongi ngila ban yarap tang daga jingerap jong kiwepat kibala apas nata kidon kibala le nursing ru kidon kibala atrai nata kidon kibala le engineering nata ngiyo ibe sister ru dan na school ijoin ya ka Carmelite bun ki kena ki ladep nursing ki don ki batre haki office ki long ki nong hikai ki tre haki hotel mo kom hotel management ki lale but don ibe I kena jonga I batre but in a foreign country also minta ado kumne ki don bun ki ba minta laban ban yarap yalade don kam shu ban pan jingarap nangi kane kalonga jing sarong jongi ba kine ki kenam don kam ban wan ban pan jingarap penda kila ban pet yalade kila ban sumar yalade mo kata kila le tre hakiwe pat ki jaga ha India mo kum nuksa ki don ki ba tre ha Bangalore ki ba tre ha Kerala no bun ki samla jongi ki ba tre ha Kerala ki don kamdame ki kinte ki ba tre kum beautician no a beauty parlor but ngidon ki ba tre ha ki hotel but himre outside India don tang iwe ibatre outside India moto hadu minda ngam shimla yo complain shapang iweru jong kinaki khinna jongi mo but nomor pa ki tre ba ki burom yala de but ki be pat ki burom ya ki ong yanga pilaban pha ki be pat ki knaro ban tre nomor ba ki snutenat mo bato Tina kaliang junga tinga kong kita kene
Bagi beriu ki basem jenjar hak ki baduk ki bam sudan bor ban paskul ki kuan ki kin wan ye kendu ye kini kino hikai kin wan ye kendu ye kini kini hikai mar kini hikai ru ya la se kim tim kim yu namar kum baong na kum ngati bangasang marjan ye kino kino hikai telang kitip mo ki lawan Ngai kibam kiwe pada dan ni bakim tip teki habwan ni kendua kini hikai ban keren ban dia tu ya kicing lembah kini hikai pada tip mah di mundai tang kata ba ni pada ya rab ya ke school iki kena school ke school rai wat yang ke yeng ke semru lai ke yeng thiet ke yeng lai yeng yang ni mundai tang yang amarwai Nia dan hi ketu kan Ngut mah ki bayo yo yeng na ni pada la pensna ka yeng bangin syong hapo nong kalau la yeng ti nakaliang jong nga ngam la ki man siu kan liang man ong kum nu hendai tong beli ki man siu kan liang ya kini mah ya kinong hikai badia pada bakinang sai bakinang klan ngai duai berabor hayeng ngasi ang ikikuan tu dua nam padar ki balale bahaya pi kinong hikai bakin sai bakin klan bakin khakrat bakinang la bantrai Hakawai pat kaliang kalalong sisya ka jingker khu bakraw na kabenta ki patba ki baduk bat barangli ki ba omkot bor ban shna yeng shna sem ha ka jinglong bakluit mensem u Reverend Father CM Jos ulala ban yarap ya ki baduk basuk daga ba penshna yeng ya arpusau teli kilong yeng hanong ko lo ka jing penshna jong Father Jos ya kini ki yeng hanong ko lo kamdai satya ka basushna tang malumala nrei la penshna itanat bha ya baro arpusau teli ki yeng Ya gani kadong basyong basa kini ki arpu sautuli gilong yeng. Lajer kerteng kum kadong Don Bosco. Kadong Don Bosco kadon marpersya bat karanap lu majernyam bah. Kajaka kabalong sisya kaba itanat bat bapengat. U Father Joe sula aya kapata haga kerteng jong kini ki bayok benta man kawai pakawai kalong yeng. Haga ni ka Shnong la biang lut baro ki jing don kamba man lagas ngi. Kum ka umbam umdi bat kum juru ka boarding electric. Ban pensuk ya ki pat ba ha kalet kawan syagani kadong. U Father ula penlut syuru saban shna ya kasurok. Ban penti kena bagini ki brio kin penon kamhok ya kini ki yeng bala syupen shna u Father Jos. Rengkat bat ki bor peniak Shnong. Kila yate kular bagini ki trayeng. Kimla ban dino ya kajaka ni ya kayeng. Hendrei bakin IT biang show Father Jos lada kem kwa syu ban sa. Kenang ban yo ai pateng syaki weide ki badon kam.
nang kong nang syat ngi kum ka Shnong ni tengi ipadar CM ila wan swa kum to ni ila wan swa chania ila wan ai mas ai te te nang ta pade iyo I kenyangi ba ngidon ki jingduna mo Shnong kam tam kini ki bom don yang don sem ki shu shong wai ai ten ta pade te I pha kenya kini sia kum ki nong kit kam balang ti ong wat ikini ki briu ki ba don jingduna ya ke yang kasam te bangin ngan ai jing yarap te nata pada te hadin I sa ai sa pek sa wat kini se kinong kit kam te I wan yalam kini ngi shni I wan kedau I wan ai kini chaka shni mar kuntuk mar shi yang ai kuntuk kan bani yo shong yo sa ni ki yang mentalap poi thrai arpusan la don thrai ta Rasu antat papi ka jinglut jingsap jong kayeng ilut be padar ne kumno. Hoi ilut padar berok hai. Naduh kayeng naduh kecaka ai. Niyo lut haladi hi ka kot keselaruk hoi kapata niyo hangi. Kong tengah ai kubli ya beli bala ai Arab lembani I padar si amjo lawan Arab ini. Mai ai ni kayeng wanti ni kecaka ni. Ti I ai ngi ni ka yeng da dien pare ti I la lai chong wai na ne mulai I la wan pusong na shini kan ngai khubli sibun I be la ai ngi kan ni ma ka jing jar jing jong I jing dok long ka ban mo ngem yo ra tang ban se bayeng bai ro takada kan long ngai ngu si sha ya I padar sem jos ke jing Arab ta kala long ni shabab pala di kan long ngam lang shu ban batai mo long si bun kan la yo kat kan ni ka yeng ban shong ban sa ta kam long lalai mo na ke jing shong wai jing lalai ka le ran lalai ka na mangi wa shbala te teng yo bala te namba jang I para tolong lalai yo ka yang patala ngai ngu I bele yo iji de kani menta te long ba nga pa sekolah te sekolah pada sengi yang baik kun te wan hayeng te I Beijing ja takada kani wan I ai kan yang ngai ka yeng Pat kato katne ki ngilasna hang ne maulai apud mau riru but ayu mausiat knam but barolang life tam ki ngila sna nak benda jong ki Kini kita tang ki long ki bodok. Tang nak benda jong ki baduk mo nde nak benda jong ki paralog ne kumne tang nak benda jong ki baduk nde tang manga ba pet ya kane namar ba ki nong tre ki ba yarap yang ki nong yarap jong ki late pet mo kumno ka situation jong kine ki ing kasan mo pat ki wang padar yarap ya ki namar ba da shisha ki do ngala pan jing yarap jong ki rambas nong ru banong yang ba ladapi itu yano baduk kata ong mo kumne arngut laingut ki layu kumne ru nei rambas nong long ngakwa ban snabuning enre ing kamot bun pisamo kata ka pisa hadu kata ngamdon aduh ngakwa tang ban ladang ila ban trelang no lada fi iwe napi pimla banai bun pisa enre pila banai kindia tru ngin trelang mo ngin bu baragon ngano mo o kane jonga no ngan song kane jongi mo ngi la trelang bat ngila kumne ki official jong ka government no kila banong pada jos lada nginsa IFP ka kindo pila banyarap na kubinda jong ka ing ngalaban peit mentaru ne nginsa ai shiteng padar pila banai shiteng ngan sa pana ki paralog jong abat ki wepat hinre nga kwa ban trailang kumne inde mangane mangi ki fadar ne lekumne hinre ka government ka society ki barius pa ki badon hangne ru ki don bun ki barius pa mo lada pe wan ban ngin trailang mo pat khamba kumne namar ba kadai ban long ka society inde jong kadogat nengot mo I barolang I train na kubinda jong ka progress jong ka locality jongi bat ka kata ka dong ki lakhot dong Don Bosco mo kumne ngi buram Don Bosco bat ki ing na kubinda jong ka maria te so de ban buram heto